Hagajing lekai Indian Premier League Playoff ka Mumbai Indians kalala ban pelim ya ka Lucknow Super Giant da Praway Runs. Hagabau nongwang ball jong ka Mumbai Indians o Akash Matwal ulala ban khur hadu sun wicket but ai tang sun runs nagi lai point lai over. But leng bagan jing job ka Mumbai Indians kalayo ban rung sya ka semi final but kan ikendu Persha ya ka Gujarat Titans. Hagajing lekai Premier League ka Brighton kalaya khai damar shigol Persha ai ka Manchester City. Ya ka shigol jong ka Manchester City layo ban thep haga minute ka ba Peusan lengbau Foden but ya ka shigol jong ka Brighton layo ban thep do Enciso. Hagajing lekai Meghalaya State League ka ba Habatura zone ka Kli Mauli kalay khai damar argol Persha ai ka Selsila. Hagajing lekai ka bahab Jowai zone kalat thalabo kala khore ka nam job hadin bagalala aban pelim da laila not Persha ka Mulai United. Hagajing lekai ka bahab Shillong zone ka langsning kala job pot da khandai lagawai Persha ka Umrit. Bad hagajing lekai ka bahab Mau Kerwat zone ka Shillong lajong kalala aban penlim kupot ya ka lumdingan da shpeu lanot. Hagajing lekai La Liga ka Espanyol kalala aban penia khai ya ki lai gol jong ka Atletico Madrid tang haga kelamin. Haba pai sya kan jing lekai ka Atletico Madrid kalayo ban thep lai gol haga kela step. Henry haga kelamit ka Espanyol kalala ban sukuliang ya baro lai teligi gol jong ka Atletico Madrid. Haga weipat ka jing lekai ka Real Madrid kala KIEW sya ka KYRDAN ka ba adin bagalala ban pelim ya ka Rayo Vallecano ban thep ya ka gol ka beningkong jong ka Real Madrid haga minute ka ba lai peway. Henry ka Rayo Vallecano kalayo ban thep ya ka gol penia khai haga minute ka ba Peusan lengbau Thomas. Batchwa ban kut ka jing lekai kata ka minute ka ba Peusan Rodrigo ulayo ban thep ya ka gol pen job nak benta ka Real Madrid. Ban leng bang ka jing job ka Real Madrid kala KIEW sya ka KYRDAN ka ba hakamit ya ken point bat ka Atletico Madrid ka haban hyar sya ka KYRDAN ka balai hadin ka jing ya khai Persha ka Espanyol.